Kum ka jing ang not ban ai jing hikai bat ban la ban pen slo thu pat ba halor ka jing mau khnyang jing pang nyang kulia ni HIV AIDS ka Meghalaya AIDS Control Society Max ha ka lai pau tarik nai wing araja arpusaw haringkat ka tanat ka kot ka khia ka laraki ya ka World AIDS Day ha SRGT parking lot bat kum ju ban sam khusnam ya ki Samla ki ba shim banta ha ka jing kop dradur poster photography na lor ki wei ki program Hakari kasngi laydon lang daw Dr. Joram Beda IAS Commissioner but Secretary ka Tanat Health and Family Welfare Kumukongsan UTG Moment IAS Joint Secretary ka Health and Family Welfare Kumusembut Kongsan ka Dr. B. D. Cruz Director of Health Service u Dr. W. Langste Project Director ka Max ki Nurse ki Kena School nalor ki Wede Haba ajing kran uway na gibangat hakite jingpang ulaong. Banwan hakmat kipat ba kalong ka ba Henry ban punslor ya kitu gibangat how de kunyang jingpang ula kloy ban yatu e kajing yat lenti jong u bat ban shimru bau HIV uday tang virus bat day satya ka Jinglehraiñ. Nomor kipri beren huri kunyang jingpang hi jadi kipriu kibadan hapdeng kibatut ya kan ka mental ke jong kiba ting ki im ha ka jing ting ila jong ru ki ting ka Jinglehraiñ ki im ha ka jing kibapur ki jing perkat ka jing ki ringa ayu pedeling bagi dong tre ki jing tre chen ren jong ka penong ini bangin wan syakman hi kumbong the team ice like take the right path ngapun EAP ngashim ka saki malong weni ki saki nagi committee members jong aman wan syakman banyu thu EAP chapang ka jinya ki ke jong awu ni kenyang jingpang HIV hi ban ong kenyang jingpang HIV ning kong masentip ya masentip ka status ke jong masentip pangadan mu ni kenyang jingpang HIV ngaim ha ka jingting ngaim ha ka Jinglehraiñ ban ngaim ha ki pun ki jingmut ki jing perkat ki bawan ha ka kli ke jong ka disturb yang both mentally but spiritually but physically ngasong haka kamera ban perkat puli ke jai ke jing im go jonga kumni kumangalong sipun ki wana ke jing im go jonga ting song kumangan shimo ya ke jing im go jonga ru ting nomor ba ngasung Jinglehraiñ le jong ngasung po ya le jong nomor ngetip kumanong society hi bro khoi tang ong HIV nei kumud la ong be bakadi ke jing pang dakai ni ke jing pang keba tingtang ke society umna ban accept ya kata tang shu ang tadi mangahi bapet ya jong tadi ka self stigma hi ke bakta ning kong yanga keba tingting ngamla ban perkat ning ngamla ban tring ngamla ban kata ngamla ban ba ngamla ban fokus ki ki banganga ki bangapun ha ke jingmut ki jing perkat jong ka future ko jonga hi kedi kata kapawan ha ke jing im ko jonga na kapor sya kapor but hitip kat bangadang syong ko wi kapor ka bangadang syong ka kamera ko jonga ngayam ngajaumat ngapapi regret iki ibro khoi tamatang kuwi nga reflect ika jim ko jonga ngayeng sa hisien ngong komni nganum dei ban ailat bau HIV undi sai ya ka live ko jonga ndai di manga ngan di sai ya ka live ko jonga bat ya ka help ko jonga ka ika badi banle ngaso nga take ika step ko jonga nga shim ya ka right part ko jonga ya ka linti ko jonga ya ka bangan le po eti santa ban shimai gi dawai ngin shimi gi treatment ngale nadong shodong yi ya ki ek bagan po eti santa ki hikayanga but hitip kata kede ka banga ngala achieve ha jing im gujunga HIV is nothing, it's just a virus who live inside my body an nga hantang asantu ilo jong ba banga immune virus ki bonle ka treatment gadan ngade ban shim ka treatment ngai muru lima kini ki Kini bor kiba mentah kini mau kiba limba ke jingdon kini bor kini treatment ngila ban long kumni kumangilong iyo ekamet ke bakot ke bakia balong healthy ha ke jing mujunga itu ipi por bangarang sedang bandi dawai arti mo te nomor nga ngawan ke background we natrai nang ni gi nu pai ba nang ni stang kindiet e gi mampatip ndai ngawan ke background banga use drugs te por banga tip ile jong arai ko ma menchwa ngai ko nga ring swai kumtang no berhadin mga asim ke treatment ke jonga ngal ayo ya kata ka jing sumar ke jonga ngalong kumi kumbangolong nga shai nga klain ngalong kumba julong pisia hi pro khoi ke besong kini ka jaka ban ngai imro ke jing im ka ba compare ban ona ban gi we nga kham kwat nga kham khia hi mga ban hi ngasem nga kham kwat nga kham khia hi mga obodan bo ni jing pang HIV ban gi we gi bomdan hi ngar biliu ngashim ya ka step ko jonga ban sumar yele jong
But ing na yang hang niru bangan pen I shikiwi banga ngalong ubriu ubalong kumapihi. Kenda le arani wana kumat jumpi ashimi ka step ku junga. Marting ting ban wan shakmat ban itu pamdei ko besuk ban yang kumat jumpi man pen I banga dei ubriu bunan bichung balu kunyang jimpang HIV. Banga shim dengan because na tip ba HIV just a virus there. Liu ni nia shong lang nia tiak lang nia bam lang nia tre nia kta lang ngam ni le. Mun shwal ibitip ngadon kita ka jingmut gising perkat hanga ba onang ai emonu kunyang jimpani ngating man yat man yat bat ki para bang tre lang bat ki classmate ki jonga ban itu ngale ran. Kapor nga shong classmate da kawan ka topik HIV ngapu sep anga mar bin yu kata kapor ngapat disclose ka status ku jonga openly. Parhadin mga disclose openly ka status ku jonga ngasem jing suk ka mitsim ku jonga mga sutu ko HIV yung diwi mga ile jong haban encourage mga ndri tang kata hadin mga disclose ang bajing perut jing perkat ka jonga kanong mod ba na itu kita event ni gibriu yang kalau mar kung pong ka banga nga perkat gibriu ki motivate nga ki encourage nga tabangan dong ipi naksis pa ngut gibriu san pumut ki ni ro ipi ki encourage ipi ki motivate ipi san pumut kin penkin ko ipi taba aingo na man taktik san pumut ki ba penki bo ko ipi bangan long kumni ko mga long mga strong mga laban nang fight shushu mga nang sungtu shushu bar ngada sungu ki san puru ki ba encourage nga ki motivate nga hangni ki colleague ng jonga ki bang yu i hangni ki biya shong lang binya tri lang man ka por ki tri nga kumujulong tekatai ka pen iya nga ba balingan leran balingan ti kataken barki ay ka bang ako aban address lu hangni ka por hi lada ong take the rights part ini ngai I bakadwan gitu ko Kyntu rights RIGHTS tengah kuat haban keren kini Kyntin ningkong aku aban keren ba I gitu gibriu ba imbu ni kunyang jingpang HIV aku aban address yiki pi ban ong take the right parts ini RIGHT rights kadika rights ko jung pi ba pin shimi gi jing sumar ndi ban bun gi jingut gi jing perkhat banting ri wan shakmat ban shim bahai gi treatment gi jung pi kadika right gi jung pi ko to le gi test le lo gi ka bagi pidon kam ban le di bahayu dawai gi jung pi take a step ban reflect le jong di ban shong sa ka kamera gi jung pi ban ting ban smith ban perkhat gi jung perkhat gi jung pi nama lada pi sa gi jing perkhat gi jung pi kin shulong tang gi jing perkhat gi jung pi nem poi shi re lada pi shim yau dawai pi smart bahaya le jong pin yo pi ka met ka bokot ka bakia kata ka di ka hok ka jong pi kata ka di ka linti ya ka ba pin shim a new step ya ka ba pin shim ka jing pin sutu bahaya le jong sumari le jong ni ban kin sting ni marka ka ba pi sumari le jong la fi tikeri le jong pi tikeru aing hasem pi tikeru ya ka family ka jong pi la mga ba emot ni kunyang jipang HIV ngadon ka family ka jonga 100% sure mga ngalaban pantan smith yung new virus ko junga haka spouse ko junga haki kun ki junga balada pi shim ya kata ka step ko jung pi la nga shim ta ka step ko junga bangan shim ka treatment ko junga bangan sumar nga ilejong ngati care ilejong ngati care ni kong ilejong bar ngati care ka family ko junga baka spouse ko junga ba spouse ko jung pi ba ki kun ki junga ba ki kun ki jung pi kinempit yung kunyang jipang HIV Dr. Jerome Beda habakran ulaong baka daw ka jing rakhi ya ka World AIDS Day ka day ban ai jing kai shakipat ba namar ka jing le bien klam da perkhat ka penlong ka jing e ka bakraw bat bon sien ka ja haki ba dok baduna bat ki batam sneng ulaong ru baka jing ngole ran gitu ki bangat hakate ka jajing pang ka day na ka jing sha nyau khmat haki brio bat ka penlong ya ki bakin du men sim. The reason why we organize such programs every year and in fact multiple times in a year is to create awareness, and I cannot underscore the importance of creating awareness because many times it's due to innocent actions that leads to serious consequences. You're all aware about COVID. It had a very high case fatality rate, but then today who remembers it? But a disease like a condition like AIDS will remain for some time before
a final cure is discovered. The question why HIV/AIDS is so much in focus and still relevant today is that it affects the underprivileged and the poor and the ignorant. Many times people jump into conclusions, prejudice about people living with HIV/AIDS, not understanding the condition, the situation in which he or she might have been through to get into that situation. And that's where we need to have compassion. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commemorative of Food Safety Meghalaya.